Ko hynmen ko para bad phi khynnah ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Ngi don ha ka sngi U Trai kaba saw jong ka Lent. Bad U Trai u ïalam ïa ngi iwei pa iwei ruh ban puson halor ka jingisynei bad ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u long ka jingïeit, U Blei u long uba isynei, bad U Blei u long ruh uba bishar hok ïa ki briew. Bad ban ïohmad ïa ka jingisynei, ban ïohmad ïa ka jingïeit, ban ïaid lyngba ka jingbishar hok jong U Blei, ngi dei ban long kiba ngeit ha uta uba U Blei u la phah sha ngi ban pynim ïa ngi. Lyngba ka jingngeit ha U Jisu ngin lait na ka jingbishar pynrem. Bad ngi ïohsngew ha ka kitab Jingthoh Kynmaw ba ki paid Israel ryngkat bad ki rangbah, ryngkat bad ki lyngdoh, ryngkat bad baroh ki baheh bahaiñ, ki la leh ïa ki kam khlem rain. Ki la ngop shi ngop ha ki kam khlem rain. Ha ka phareng ïa ong abomination. Kaba ym long ban leh, kaba ym long ban pei, kaba ym long ban mutdur. Kane ka long ka jingmut jong ki kam khlem rain. Bad haba ki la leh kum kine ki kam khlem rain, ki briew kiba la leh ïa ki kam khlem rain, haba ki wan sha ka temple, kaei kaba la jia ïa ka temple, ki la pynjersih ïa ka temple. Ki la pynjersih haduh katta katta ïa ka temple, ki la duh noh ïa ka jingïeit U Blei, ki la duh noh ïa ka jingisynei U Blei, bad ki la pyndngit ïa ka temple. Haba ki briew kiba im ha kum kine ki pop, ki pop khlem rain, ka jingïeit U Blei ka la sangeh ban tuid halor jong ki. Ka jingisynei jong U Blei ka la sangeh ban tuid halor ka jingim jong ki, halor ki ïing ki sem jong ki, halor ka met ka phad jong ki, halor ka jingim jong ki baroh kawei. Ka jingmih jong kum kine ki pop khlem rain, ne ki kam khlem rain, kaba pynjersih ïa ka jingim jong ki, kaba pynjersih ïa ka temple bakhuid jong U Blei, ka long U Blei u la phah noh ïa ki sha ka jingryngkam par. U Blei u la phah ïa ki sha Babilon. Babilon ka long ka jaka jingpynshitom. U Blei u la shah ïa ki ban ïaid lyngba ka jingpynshitom namar ki pynjersih ïa ka temple bakhuid jong U Blei. Bad haba ngi sngewthuh bad ïohsngew shaphang ka ktien temple, ka wan hangne ar tylli ki jingmut. Kawei ka jingmut ka long ka physical temple, kawei ka long spiritual temple. Kawei ka jingmut ka long ka temple kaba kynjah doh, kawei ka long ka temple kaba kynjah mynsiem. Bad bun ki briew ki la pynjersih ïa ka temple bakhuid jong U Blei da ki kam khlem rain. Bad U Blei um banse ban pyntylli ïa ka temple. U Blei um banse ban shah ïa ki nongshun ban pynshitom ïa ki. U Blei u la shah ïa ki nongshun ban pynshitom ïa ki. Namar ngi baroh ngi dei ban sngewthuh, sawdong jong ngi ki don ki nongshun kiba ap tap ban pynjot ïa ka temple bakhuid jong U Blei. Wat haba phi shong hangne, wat haba phi ïaid lynti ban wan sha ka ïing bakhuid jong U Blei, wat haba phi shong duwai hangne, don ruh ïa kajuh ka por, ïa ka bor ba ïaleh thma pyrshah ïa phi, ba phin ym duwai, ba phin ym shahshkor, ba phin ym puson, ba phin ym ïohmad ïa ka jingkyrkhu. Kane ka bor ka ïaleh tyngeh ha man la ki briew. Kane ka bor ka khanglad ïa ka jingisynei jong U Blei ban wan tuid ha ngi. Kane ka bor ka khanglad ban ïoh pdiang ka jingïeit jong U Blei. Kane ka bor ka khanglad ban im ha ka jingkhuid. Kam dam eh ïa ki khynnah. Ka ktien U Blei ka ong, U Jisu u ïeit toiñ ïa ki khynnah. Hynrei u ksuid pat un ym shah ïa ki khynnah ban wan tur sha U Jisu. U ksuid un pasiaw, un kren, un hikai ïa bun jait ki kam khlem rain. U ksuid un tyrwa ha khmat jong ngi bun jait ki pop ka bym seisoh ha ka jingim jong ngi. U ksuid u khanglad ïa ngi ban im khuid. Lada u lah ban khanglad ïa ngi ban ïohmad ïa ka jingkhuid jong U Blei, ban ïohmad ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ban ïohmad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngin kylla long kumno? Ngin kylla long ki briew, ki khynnah bym don jinglong U Blei shuh. Ka jingïaleh jong u ksuid, ka jingïaleh jong u bymman ka long ban khanglad ïa ngi ban im, ban roi ha ka jinglong U Blei. Namar u isih ïa ki briew ba roi ha ka jinglong U Blei. Namar ïa lade ma u, u la duh noh ïa ka jinglong U Blei naduh ka por u la tam sneng ïa U Blei. Naduh ka por u la ïaid ïa ka lynti jong ka jingbym kohnguh, u la duh ïa ka jinglong U Blei. Mynta ïa uta uba la duh ïa ka jinglong U Blei, u ap tap ban pynduh ïa ki khun jong U Blei ruh ban duh ïa ka jinglong U Blei. Kane ka dei ka jingshisha. Namar na kata ka daw u ksuid u ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ki khun jong U Blei kiba kwah ban roi ha ka jingim mynsiem. Lada don mano mano na pdeng jong phi ba kwah ban im kam khuid, thikna ha phi kin sa wan ki paralok jong phi kiba pynduh jingkyrmen ïa phi. Lada phi long ki khynnah ba don ka jingkwah ban wan mass man ka sngi kum ka nuksa. Lada phi long ki briew ba kwah ban long kam riewblei, thikna ha ka jingim jong phi, lehse lyngba ki kmie ki kpa jong phi, lyngba ki paralok jong phi, ki kren ïa ki kyntien ne ki leh ïa ki kam kaba khanglad ïa phi ban wan tur shajan. Lehse ki pynbun kam ïa phi, lehse ki beiñ ïa phi, lehse kin ïalam lynti ïa phi sha kaba phim dei ban poi. Te un nang ai shuh shuh ïa phi lyngba ki paralok jong phi, lyngba ki kmie ki kpa jong phi, ïa ka jingkhanglad ba bun jait. Ki jingkhanglad ba bun jait. Kaei ka jingthmu jong u ksuid? Ba phin ym ïoh ïa ka jinglong U Blei, ba phin ym roi ha ka jinglong U Blei, ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ba phin ym ïoh ïa ka jingkhuid jong U Blei. Namar u tieng, u ksuid u tieng ïa ka jingkhuid, u ksuid u tieng ïa ka jinglong U Blei, u ksuid u tieng jingïeit U Blei, bad u ksuid u kmen ïa ka jingïeit pyrthei. U ksuid u tieng ba ngin sngewthuh shai kdar ïa ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim. Te na ka bynta kane, un buh sawdong jong ngi man pa iwei pa iwei ïa ki paralok. Ïa ki paralok. Namar un buh ïa ki paralok ba pynshoi ïa phi. Ki paralok kiba pynshoi ïa phi, kim tip ruh ba ki dang pynshoi, namar kim sngewthuh ba dei u bymman u treikam hapoh jong ki. Bad phin kmen haba ki paralok ne u ksuid u tyrwa ïa kiei kiei baroh kaba don ka bor ban pynjersih ïa ka jingim jong phi. U ksuid u don tang kawei, pynjersih ïa ka temple. Hangne temple kaba mut ïa ka doh jong phi, ka temple kaba mut ïa ka dohnud jong phi, bad un pyrshang katba lah ban weng noh ïa ka jingsniew. Kane ka long kaba jia man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Ym dei shi sngi, ym dei ar sngi, man ka khyllipmat. Namar ka la ong, hana u ksuid um ju shong tight. Ngi shong tight por miet, ngi thiah. Hynrei u ksuid u kham khlaiñ por miet, u ksuid u kham khlaiñ por sngi. Um ju shong tight. Namar Lada u shong tithe un ym ïoh ïa kiba u donkam. Te mynta namar kane ka daw kaei kaba dang jia ha ngi? Bun ki khynnah ki dang duh ïa ka jingri U Blei. Bun ki longkpa ki dang duh jingri U Blei. Bun ki longkmie ki dang jingri U Blei. U weng aïu na ngi? U weng noh ïa ka jingri U Blei. Jingri U Blei ka long ka jinglong kaba pynlong ïa ngi ban kham ïeit shitrhem ïa U Jisu. Ka jingri U Blei ka long ka jinglong kaba pynlong ïa ngi ban ïaid ïa ka lynti jong ki riewkhuid. Na kata ka daw haba u Isaïah nongïathuhlypa u kren shaphang 6 tylli ki jingai jong U Blei, um shym la kdew ïa ka jingri U Blei hangto. Ka Balang ka la bynrap ïa kaba hynñiew, jingri U Blei. Balei? Lada ngi lah ban im ïa ki hynriew tylli ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, u soh jong kine ki hynriew tylli ki jingai jong U Blei u long jingri U Blei. Haba ngi pynpura ïa lade da ka jinglong U Blei, u soh uba ngin ïoh ka long aïu? Jingri U Blei. Mynta bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta kim don jingri U Blei. Bun napdeng jong phi, phi ba wan Mass ruh, phi wan ban pyndep ïa ka rukom, ym dei namar ba phi long riewblei. Ym dei namar ba phi long riewblei. Namar phi sngewthuh kane ka dei ka sngi U Trai, nga hap ban leit Mass. Nga hap ban leit Mass. Balei? Namar ka la hikai da ka Balang, ka aiñ, ngi hap ban leit kumno re kumno, shitien shisien shi taïew, khamtam eh ha ka sngi U Trai. Tang kane ka jingsngewthuh kaba ngi don. Bad u ksuid ruh um kwah ba ngin sngewthuh palat ïa kane. Lada ngi pyrshang ban sngewthuh palat ïa kane, un sa buh ha khmat jong ngi bun ki jingtud. Bad bun napdeng jong phi ki khynnah, katba phi dang rit, phi don ka jingïeit ban wan Mass. Phi don ka jingïeit ban leit Mass. Suki pa suki haba phi la heh, haba ki khmat jong phi ka la sdang ban shad kham kyrkieh, haba ki jingsngew jong phi ka la sdang ban kiew hapoh jong phi, haba ka met jong phi ka la sdang ban kiew stet, kaei kaba jia? Phi la, ïa ka kam kaba phi la sangeh ban leh ka long, ban mynta nga ngiah ban leit Mass. Mynta nga ngiah ban leit jingduwai. Mynta nga ngiah ban leit mane sakramen. Mynta nga sngew ngiah ban duwai. Kaei kaba jia? Katba nang khih ïa ka met, katba nang khih ïa ki emotion, ngi sdang ban kohnguh ïa u bymman uba pasiaw ha ngi bun kiei kiei baroh. Kane ka dei ka jingmut kaba kane ka jingthoh kynmaw ka batai ha ngi ïa ki kam khlem rain bad ki jingpynjyrbarsi ïa ka jingim jong ngi. Ko hangne, kaei kaba dang jia, u ksuid uba siap hapoh jong ngi ïa ki kam khlem rain kaba khang ïa ngi ban ïeit ïa u Jisu. Bun napdeng jong phi lehse phim sngewthuh, compare. Namar balei? Yn sa tip hadien. Ne ynda la babe phin sa tip. O, nga la bakla ha kane ka dur hi. Bad mynta ka ktien U Blei ha ka gospel ruh ka kren ïa kane ka bynta. Ka gospel ka ong, haba U Blei u la ïohi, ka jingri U Blei ka la jah na ka jingim jong ki briew, ka jingïeit U Blei ka la jah na ka jingim jong ki briew, haba kim pat don shuh ïa ka bor ban sngewthuh ïa ka jingisynei ka jong U Blei, U Blei u la rai ban phah ïa la u Khun marwei. Mynta ka jingkylli ka long, balei U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei? Balei U Blei u la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei? Ka ktien U Blei ka kren shai kdar ban pynim ïa ki briew. Pynim na kaei? Phi donkam ban pynim na kano kano ka jinglong? Phi donkam ban laitluid na kano kano ka jinglong? Phi donkam ban laitluid na kano kano ka jingma? Te ngi baroh ngi sngewthuh ngi don bun ki jingtlot. Ha la ka jong ka kyrdan, ha la ka jong ka jinglong, ngi don bun jait ki jingma ha ka jingim jong ngi. Kaba pynjyrsi ïa ka jingim jong ngi, kaba pynsniew ïa ka jingim jong ngi, kaba pynduh noh ïa ka jingri U Blei na ka jingim jong ngi. Haba ngim don jingri U Blei, ngi kylla long Khristan blem blem. Te kaba mut U Jisu u wan ban leh aïu? Ban pynlong ïa ngi ba ri U Blei. U Jisu u la wan ban pynlong ïa ngi ba riewblei, kumno ngi lah ban long riewblei? Ngi dei ban pynroi ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Ngi dei ban pynroi ïa ki kam babha ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban pynroi ïa ka jingisynei U Blei ha ka jingim jong ngi. Khnang ba ngin dup long kiba kham riewblei. Namar ka dei kane ka jinglong kaba hynñiew jong u Isaïah nongïathuhlypa kan pynlong ïa ngi riewkhuid. Kaei kaba pynlong ïa ngi riewkhuid? Haba ngi la sdang ban im ïa baroh hynriew tylli ki jingai, ngi sdang ban long riewkhuid. Bad ka jinglong jong ki riewkhuid ka long kiba riewblei. Kiba riewblei ka long kumno ngi lah ban kylla na ka jinglong khynnah ba tylli, ne rangbah ba tylli, samla ba tylli, sha ka jinglong riewblei. Haba ngi sdang ban ngeit ha u Jisu, namar tang ha u Jisu nga lah ban ïoh jinglaitluid. Bad ha ka gospel mynta ka sngi ka kren ruh, ki briew ki ïohi ïa ka jingshai, ki ïohi jingshai aïu, ki ïohi ïa ka jingshai kaba mut, ki la sngewthuh tang kawei ka lynti kaba ngi don ban kiew sha bneng. Ka jingsngewthuh kaba pura jong ngi ka long ka jingshai. Ka jingsngewthuh pura jong ngi ka long ka jingpynim. Ka jingsngewthuh pura jong ngi ka long ka jingngeit. Ka jingsngewthuh pura jong ngi ka long ka jingaiti lut ïalade sha ka bor Jisu. Kane ka jingsngewthuh baroh ma ngi ngi dei ban don. Lada ngim don kane ka jingsngewthuh, ngin sa long jaituh. Ngin sa long kiba kohnguh ïa ka pop. Ngin sa long kiba kohnguh kano kano ka jinglong. Ngin sa long ki khynnah ki pyrkhat kam lei lei ïa nga lada nga leh kano kano ka kam. Provided lada ym don mano mano ba ïohi ïa nga. Kumno mynta ngi im, ngi leh bun ki kam jar jar, ngi leh bun ki kam hari hari, bad ngi don tang kawei ka jingduwai, kiwei kim dei ban tip ïa kane, kiwei kim dei ban ïohi ïa kaba nga leh. Lada kiwei kim ïohi ïa ngi ïa kaba ngi leh, ngi pyrkhat kumno, ngi la lait im. Hynrei ngi hap ban sngewthuh, phi ki khynnah, phi ki samla, phi ki longkmie longkpa, wat lada kiwei kim ïohi ïa kaba ngi leh, U Blei u dang ïohi ïa kaba ngi leh. Kaba mut, wat haba ngi pyrkhat kiwei kim ïohi ïa ngi, ka long ka bor jong ka jingdup. Haba ngi ong kiwei kim dei ban ïohi ïa kaba ngi leh, ngi dang pynkup aïu, ngi pynkup da ka jingdup. Na kata ka daw U Jisu u ong, wat haba ka wan ka jingshai, ki briew ki la jied ïa ka jingdum. Kaei kane ka jingmut jong ka jingdum? Ngi leh bun ki kam awria, ngi leh bun ki kam sniew, ngi leh bun ki kam khlem rain, bad tang kawei ngi duwai, kiwei kim dei ban tip ïa kaba ngi leh. Kiwei kim dei ban tip ïa kaba ngi leh, kiwei kim dei ban ïohi ïa kaba ngi leh. Lada kiwei kim tip bad kiwei kim ïohi, kaei ka jingmyntoi ïa ngi? Ngi sngew khraw ïa lade. Ngi pynsan ïa lade. Ngi ong ngam don pop ei ei. Hynrei kaei kaba U Jisu u ong, wat lada ngi pyrkhat ym don mano mano ba ïohi ïa ngi, ka don ka bor kaba ïohi ïa ngi. Namar ka jingdum kam lah ban ri ïa ngi. Ka jingdum kam lah ban ri ïa ngi, namar ka don ka bor kaba weng noh ïa ka jingdum, kata ka bor ka long ka bor jong U Jisu. Kata ka long ka bor Jisu. Ha khmat ka bor jong U Jisu, ka jingdum kam don bor shuh, ka jingdum ka ailad. Kane ka dei ban sngewthuh shisha ha ka jingim. Kane ka jingmaïa ngi baroh ngi dei ban sngewthuh. Namar ha khmat U Jisu ngim lah ban buhrieh ïa ei ei. Wat lada ngi ong ngi leh hari hari ïa ki pop, ïa ki kam sniew, ngi dei ban sngewthuh U Jisu u lah ban rung ha kata ka jinghari hari jong phi. U Jisu u lah ban ïohi lut. U lah ban ïohi ïa ka met jong phi kaba phi pynjersih. U lah ban ïohi ïa ka mynsiem jong phi kaba phi la pynjersih da ki kam khlem rain. Te na kata ka daw, phi ki khynnah ba ïeit baroh, phi don tang kawei ka lynti da ka jingshisha kaba U Jisu u tyrwa ha ngi, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Khot kyrpad ïa ka kyrteng Jisu. Haba phi don jingeh, haba phi don jingtlot, phi dei ban pynkhlaiñ ïa ka jingim jong phi da kaba shah ïa u Jisu ban treikam. Kumno ngi lah ban shah ïa u Jisu ban treikam? Ka ktien U Blei ka ong ngeit. Uno uno ba ngeit ha u Jisu bad khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u kin la ïatip. Ka ktien U Blei, ka gospel mynta ka sngi ong, uno uno uba ngeit ha u Jisu bad khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u kin la ïatip. Kumno ngin ngeit, kumno ngin khot kyrpad? Kaba mut, haba ngi khot kyrpad ïa u Jisu, ngi dang pynbna pyrthei, ngim don mano mano ban ïarap, ngim don ki mei ki pa ban ïarap, ngim don ki hynmen ki para ban ïarap, ngim don ki paralok kin ïarap, ngim don mano mano, lait u Jisu. Ngi dei ban don kata ka jingsngew hapoh jong ngi, lada nga jngai na u Jisu, ym don mano mano ban ïarap ïa nga ha ka jingim jong nga, ha ka jingtlot jong nga. Bad haba ngi sdang ban sngewthuh, ngin kham ngeit, kaba mut ngi kham shaniah ha u Jisu, ngi kham shaniah ha u Jisu, kaba mut ngi kham wan jngoh ïa u, ngi kham aiti ïalade ha u, ngi kham ïeit ïa u, ngi kham kohnguh ïa u, bad ngi kham trei shitom ban pynhun ïa u, pynkmen ïa u. Tang kawei ka lynti, ngi hap ban pynkmen ïa u Jisu man ka khyllipmat. Tang kiba kloi ban pynkmen ïa u Jisu man ka khyllipmat ki lah ban lait im. Tang kiba pynkmen ïa u Jisu da ki kam babha ki lah ban khot ïa ka kyrteng jong u Jisu. Kaba mut, haba nga don ka jingïeit u Jisu, haba don jingmeh, jingma ei ei, jingeh ei ei, ngi khot tang kawei ka kyrteng. Phi kynmaw baroh, haba phi ïakynduh kano kano ka jingma ha ka lynti ïaid jong phi, lada phi ïaid miet ne phi kyndit, kaei ka kyntien ka wan na ka shyntur jong phi barabor? Haba phi sngew kyndit, phi ong Jisu ne phi ong mei ne phi ong pa? Kaei ka kyntien ka mih na ka shyntur jong phi kaba phi kyndit ne kaba phi tieng? Duna bha ki khynnah ki khot Jisu, ki ong mei, mo? Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Ngim ju khot Jisu. Hynrei hangne kaei kaba ka ktien U Blei ka ong, haba ngi kyndit, automatically na ka shyntur jong ngi ka dei ban mih ktien aïu? Jisu. Automatically. Balei kam ju mih mynta? Namar ngim don jingïeit. Ïa kaba dap da ka dohnud kan mih shabar. Te na kata ka daw haba ngi kyndit ngi tieng, kam ju mih na ka shyntur jong ngi ïa ka ktien Jisu. Haba U Blei U Kpa u la ong, uno uno uba khot kyrteng Jisu un lait im. Uno uno uba khot ïa ka kyrteng Jisu un lait im. Kino kino ki briew ki khot ïa ka kyrteng jong u Jisu kin lait im. Te ban lait im kaba mut na baroh ki kam khlem rain, ngi dei ban leh aïu? Ngi dei ban khot kyrpad ïa u Jisu, ngi dei ban ngeit. Namar ka kyrteng Jisu bad person Jisu ka long ka jingai jong ka bneng ïa ngi da U Blei ban pynim ïa ngi. Te mynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, phi aiti ïa baroh ki jinglong jong phi, khamtam ïa ki kam khlem rain, kaba pynjyrsi barabor ïa ka jingmut jingpyrkhat. Don bun ki khynnah kiba kohnguh ïa ka jingsniew mynta. Kawei ka jingma kaba nga lah ban ong ïa phi shuwa ba phin duwai, ka long ki film, film bapher bapher. Khamtam eh don bun ki khynnah khyndai kiba ngop ha ka Korean films, Korean movie. Korean movie ka long ka movie ka la pynjot palat. Kine ki long ki movie kaba pynjyrsi ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi mynta. Bun ki khynnah ki don kiba peit haduh 1, 2, 1 baje, bad ki pynlut ïa ka por. Kaei kaba jia, u ksuid u long uba chalak mynta, u la tyrwa na ka bynta ki khynnah ïa kiba ki khynnah ki kam sngewtynnat, kaba khanglad ïa ki ban ïeit ïa u Jisu. Bun ki khynnah khyndai hangne nga tip ki long kiba addict ïa ka Korean movie. Ki la kyrni palat ïa ka Korean movie. Bun ki khynnah shynrang ruh. Kaei kaba la jia, lyngba kane ka jingpeit Korean movie, ïa ki jingmut ba lui lui jong phi ka la khlaiñ mynta. Sngewthuh ne em, ka la kyllain mynta. Phi long ba shida mynsiem, ba lui lui mynsiem, mynta kane ka jingpeit bad ka jingngop ïa kum kine, phi la sdang ban long khynnah ba kyllain, khynnah ba kohnguh ïa ki kam khlem rain kloi kloi. Sngewthuh ne em, phi la pynkhreh ïa ka met jong phi, phi la pynkhreh ïa ka jingmut jong phi da kane ka pilim baroh, kaba mut haba u ksuid u tyrwa kano kano ka pop, mynta phi kylla long kum ka sponge halor ka um. Sngewthuh ne em. Phi long kum ka sponge mynta. Balei? Phi la pynkhreh kumno ïa ka dohnud jong phi, phi la pynkhreh kumno ïa ka mynsiem jong phi, phi la pynkhreh kumno ïa ka met jong phi, da kum kine ki jingsngew baroh. Te na ka bynta jong phi, bun kiba peit lom ban treikam ha ka jingim jong phi mynta. Haba phi peit ïa ka rukom ba ki phong jaiñ, rukom kren, rukom leh ïit, rukom ïaid samla, baroh ka la pynbyrsi ïa ka dohnud jong phi mynta. Bad na kata ka daw, haba wan ka jingtynjuh u ksuid ha ka jaka ba phin kyntait, namar phim don bor shuh ban kyntait. Balei? U Jisu u duna palat ha ka dohnud jong phi. Mano ba kyllain? Ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad kine ki film ki pynkyllain shuh shuh ïa kata ka jingmut jong phi. Te kane ka long ba ma, ba ma. Lada phi kylli ïa nga hangne hato ka long pop, lehse ngan ong ka long pop ba phin peit kum kine ki film, kum kine ki video, kum kine ki kynja, reel, kaba pynsniew ïa phi. Ngan ong ka long pop, balei? Kine ki jingpeit jong phi, ka tuh ïa ka por jong phi, ka tuh ïa ka jingshongthait jong phi por miet, ka pyntlot ïa ka jabieng jong phi, ka pyntlot ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, hadien ba phi peit kumne, hadien ba phi pynlut ïa ka por jong phi, ka jingmut jong phi baroh ka la dap kum kine ki jingsniew. Kaba mut, ngan ong, kine ki dei ki kam khlem rain. Bad lada phi wan sha hynmen da kum kine ki kam khlem rain, hato u Jisu un rung hapoh jong phi? Un ym rung. Un ym lah ban treikam. Te kaba mut ka long ka pop. Ka long ka pop ba haba ngi kohnguh kum kine ki jingsniew kaba pynjot ïa ngi. To ngin duwai. Kyrpad ïa u Jisu ban weng lut noh ïa baroh ki kam khlem rain na ka jingmut jong ngi, na ka jingkwah jong ngi, na ka met ka phad jong ngi baroh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup lah ban im ïa ka jingim kaba khuid, da kaba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. Ba me long ka jingshai, bad ban weng noh ïa ka jingdum na ka jingim jong ngi. Khnang ba ngin dup lah ban shakri hok ïa me, ngin dup lah ban ïeit ïa me, ba ngin dup lait im na ka bynta ka hima jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.